Bon ngidon na khmat jumi ya iba princing lindo iblong usodar masnong maumlu but armut ki nong tray ha MCCL ikom Angela Dakhar but iba Silvanus Thaba nadua ba sarkar India kala penjuri ya ka lockdown hadu anika cap pemerintah ke MCCL ru kala ha kaju hi kajinglong kumbalong kiwe pat ki karkhana ni kichaka lakhang khardap yaka bat kinong tray kim sinolai segi kam ki jam ki jongki ten ray kajing kajong kinong tray ha ke MCCL kalong ka ba compare ha be ni juat ba kajing jongki wi pat kinong tray ha ki we kichaka namar ke MCCL hi ngitip ba kajinglong kajing man kajong ka kalong ka bambyang ha ka ba kinong tray daki benai na tu shua ba kanika lockdown kan don ru kinong tray kia kan du ching hi namar ka jing bam yo tikna ka jong ki ya ka tulop menta le ha ba kanika lockdown kadang yat ba ka jing bam la su jong ki ban le chi kam ki jam kanang pen mi jing su ya ki om tang ka yo ka kwat rei ka lakta ru ya ka mot ya ka perkhat ka jong ki te kinong tray MCCL ki ba hamom lu kilawan ya kan du ya ka bor sinong yo soda ban batai ki jing ki jong ki but sadaru la khot ya ka executive committee mar but ya kren lor jong ni ka kam but kilarai ba kidai ban pinsno sya ka management jong ki MCCL ba hakum ka ni ka por ka management kidai ban perkhat sosen ai ban le da kanu kom wat ban ai be jak tulop ka jong ki ka ba kidai ban yo kanang ba kila ban penya ela ka jong ka jing em te hakane ka por I kong Angela in ya thu ki jing ki ba I kuminong tray hang tei I ya kendua kham tam na du ba la penjari ya kani ka lockdown na kung kaway na ki nong tray jong ni ka MCCL kat adu mentai ngem sim radon kanu ka jing yo jing mentoy ka jong ni nadu bangi ya kandu ya kani ka lockdown na kani ka jingpang ka ba jingpang ram ka ba serkai ba ka perthai bro wi kandu te ni kum kinong tray jong ka MCCL ni kerpat ipi ki borsinong ya isoda tam ba in kitkia lam man penyakran lam ja ki bor ki bahalor ban yali akum no pen stom man kemangiru nginyo lam kita ki jingto ko makiwe ki yo namarni kat hadu mentai la long la nadu penai ba ani ngimpat la manyo ya ka tulok ka jongi tikum tangi kerpat caka borsinong makin le na kabanta jongi to khlei sibon kong Angela te nginyo so ru khanjat nai ba Silvanus iba dei uwei ni kinong tray ani ka khana te ngaru ngadak sia da ka supia kam sim namar mangi kum kinong tray po kam CL kumba kreatif I nadu ba kila pensange ya ka pelan kabarim ba kila ka pelan kabarim ka dia ka wet proses ba kila sedang ban penia ka pelan ka mai ka dry proses tikani ka pelan nadu ba sedang ban ya hadukan mata kadang don pereng ka jingko kampak la ban ya be ba ka production ka ba peni tu kadang long kabatul kabaduna di kota ta te kumba baru kiatip I ba katulop kajongi kumba san banan rubanai kabarim nadu isnam arja khalai adukat menta kadang sa nata saki revise p ke real nata saki overtime khamtam lei hakum kani kapur kaba kani kajingpang COVID-19 ka lasar yak setelah bersih ba kaladon gani ka lockdown kabala khang tingi kum kinok tray jong ka MCCL ngim sim yo su ban tray ba kawai ru hakaliang ka jing yo ru ngim sim la yo su tikum ta ibu jing ka bakhra hu ka ta ban pendet ban pendiang ban pe ya kayi ka sen ni kum ki kun ki ti jongi ki ba lek pulis ba ngihap man siyo kabawa yin nanta kebilaj ngihap man siyo hoy ka sarkar ya di marbam ka penpoy nre bangin tiit pat mi bisa
kani ken ka bu ya ka jing ba ka jing suksi ka bakra te ngi kerpa ya fi ki bor sinong ya soda bodon belum mama ki penyarap lem ban penyakren ya ki bor yang management komisarman MD CGM mama ki kin perkhat situ menang unta jongi ba kumba kadai bangin yo ya katulok ngide ki banyo ndrei te lesi nakinok tresimen ngalak manong kalak pan poidu siabalungo ni kabasusi lada kumkani ganja tam ini kublisku The Kublai ni kong Angela but iba Silvanus ki bala pin snow gini ki jing ki jongki hadian bakani ka lockdown kala traikam ha ka tela ka jongiru te hendrai ki ba pin snow ru ya ka ka ba borok si kata kum kinong tre jong ki MCCL ki kan du ni ki syam in pai menta sha iba prince ning do iblong u sardar jong ka mom lu sardarship ban lo snow na ayu ma bat ke executive committee jong ka mamlu sardarship ki la shim ya ka rai hadian ba ki lo snow ya kini ki jing ki bagi parashnong ki pin snow ke sardar subha banong kum khri jong ka sinong nadap da ka jing sukhya ka ba khrao ba yo snow ba ki parashnong jongi poi ha ki jing khamtam ha ye de ba ni ki jing khang khadap ya ka yen ya ka kamai ka ji yo ki parashnong ki jongi kerpang nak muta kinong trai po MCCL ngilai tip nadu kini snem ki balali no ba ka jing siu ka tulok ki jongi ka long sisa ka bam ti kana shu but kila chuyo tang kat ban penukam hage de bat ka jing punya ya ka yin sem ka jongi te ki babun na ki parashnong ki jong ngi ki de ki ba he tre hang ne po MCCL but si benda kalau long kerja ke berkerap di sini tungi nombor ba kibun ke yok kam hang te ngai hagi ni por ki blal ino ngai ipun ban ba kani ka company kam sim lala ban punya ba na ki no ma ginu bidaw ya ki bangi blak bantin bat ba ka jing siu ya ka tulok ka jing kiru kam long siu ka bati kana kalai long ru ka jan khat ba kani ke jingpang ka ba la pur keleng jong ka prathe kalak ta lang yangi ki belum kinong suknong jong song mumlo bang i bagani ka MCCL ka sim lakhan no da ka hukum jong sokar ba gibri bar kim sim no litre likta shu te kalong ka jingpan khia ya kilong yi long sem jong ni te kini parashnong gilawan pan ut siya ka borshnong bat nakaliang jonga kerki na lakhot ke executive committee jong kashnong banda perkhat ya kini jing ki parashnong ki jakendu bat da gawiga nasur ngi rai lang ba ngi tho cha umading to joka MCCL bat sekiwe ru ba lakno no ki di bersim khia ya kani ka jing ka ginong trei jokani ka kobini ki kendo untang ki nong chong chong jok chong momu rei ki we pat ki sinong hapo sura ki bewan banya tre hakani ka kobini ba lakmo gumno ka di ban siu ya tulo joki namagi i hadu kat menta ba nakaleng jong sarkar kal ai ki jingkular wat ban siu lut ya ki pisa ki basa jong kinong tre haki department ki papier ban penyo nama ki sutu ya ki jing ka baki no tre ki yang do kumta nakaleng jong ka sinong i kentu ya ka management ba kan siu no ya ki benta ki baki de benyo kang ba ki kilawan numdon ha kata jing sier jong ka jing im kam tam ha ka jing don kam man thi ki gitar ban pendap ya yen sem ho ki don pren ki trasno jungi ki patre ha ser ki bu ki kun se dingai na la ka yen ki ba ban siu jing jing no ki babun ba kan ni
kan ngora ya jing ya lada kim yo ya tulop kabatir na man la kabna te kasinong kadol kat leng batki bat he in kitbok ba yaki nong tre baro ba hapreng jong kani jing ya bikin do kinyo e dimot ki terkhat ki basai kin don ke jing skam haka bor ke jongki bagila bansia yakini ki jing nyu ki ba kum kari ba kapte hing ya kendu te sahi sin pat na tentu ya ka company ba kan penkloi ban ai no ya ke jing siu na ka benda ke jongki khnang ba ki la ban yo ban siu ya ki jing don kam bi jongki kham tam ha jing ya sim syak na ki dukan ki badan hapo sinong ki jong te tang ki da kini ki tien kuble sibut kuble Kublai sibut ya i saudara juga senang pada kini ki almut ki nong tray hai MCCL ki bami khmat ya ki nong tray MCCL ki mana senang monglu management jong ki MCCL bakadai ban siu bai ya ka tulop jong ki nong tray baru ki betray ya ni ka company kat ba kani ka crisis kat ba kani ka lockdown kanang beteng ki di ban yo bai ya ka tulop kumba ka long ki department but what hadu ka sarkar ki aya ka bai bang te kum tangi so ba kam dan kanu nu ka jing ya ka management bahkan perkhat so sun ai ban le ya bron kam na ka pentala ki jong ki brio ku bless you